Ka Balang Presbyterian Nongkrem ka la ïaid shait shait shakhmat ha ka jingpynkhreh ban pynlong ïa ka jingïaseng samla kaba nyngkong eh jong ka Khasi Jaintia Presbyterian KJP Synod Pdeng, ïa kaba yn pynlong ha ka 28 tarik u Rymphang, 1 tarik bad 2 tarik u Lber mynta u snem 2025. Na ka liang u Bah Bhalang Lyngdoh, u tymmen basan rangbah jong ka Balang Presbyterian Nongkrem, u la ong ba da ka jinghun mynsiem kum ka balang ka pdiang sngewbha ïa baroh ba kin wan sha kane ka jingïaseng. Nalor kane u la pynshai ruh halor ka jaka ban pynlong ïa ka jingïaseng ka dei ha madan skul ka bym da jngai na ka ïing mane bad kumjuh ïa ki lynti ban mih ban rung ban poi sha kane ka jaka. Ngi don katto katne na ka liang jong ka balang ïa ka ban pynshai ha kaba ïadei bad kane ka jingpdiang jong ngi ïa kane ka jingïaseng samla KJP Synod Pdeng kaba nyngkong eh, ka ban long ha kane ka balang ka jong ngi naduh ka 28 tarik ha kane ka sngi Thohdieng bad haduh ka sngi U Blei ka 2 tarik. Te na ka liang jong ngi kum ka balang ngi kwah ban pynshai katto katne ha kaba ïadei bad ki nongwan sha kane ka jingïaseng, naduh ki dkhot, ki delegates, ki nongkitkam bad kumjuh ïa u paidlang baroh uba wan lang, uba wan sha kane ka jingshakri khamtam ha ka sngi U Blei. Kawei na ka jingpynshai ka long ba na ka liang jong ngi kum ka balang ngi la pynkhreh na dong sha dong ha ka jingïadei bad ka jingpdiang jong ngi ïa kane ka Synod. Kumba ka Synod ka la buh beit buh ryntih ba pynlong ha kane ka balang ka jong ngi, ngi da ka jinghun mynsiem, da ka jingsngewkmen na ka liang ka balang baroh ngi la dap da ka jingkmen ban pdiang sngewbha ïa kane ka jingpynbeit jong ka Synod. Te kumba la ong, ha kaba ïadei bad ka jingpynshai ngi don na ka bynta jong kine kiba wan. Kaba nyngkong ka long ba kane ka shnong ka jong ngi ka long ka shnong kaba khriat. Te ka jingkyrpad ka jong ngi ka long ba naduh ki dkhot, ki delegates bad paidlang ba wan, la kumno kumno ruh ban ïaleh ban pynsyaid khnang ban lait na ka jingkhriat jong kane ka shnong ka jong ngi. Kaba ar nangta ka long kaba ïadei bad ka lynti ki ban poi sha kane ka jingïaseng, ka ban pynlong sha ka jingïaseng ha kane ka balang. Ka jingïaseng ka ban pynlong ka long ha, ka don ha ka madan skul, kan ym jngai na kane ka ïing mane. Te ha kaba ïadei bad kane na ka liang jong ka balang ryngkat bad ki police department, ki volunteers kiba ngi la ïa pynbeit ba ki jaka wan jong ki kali sha kane ka balang ka jong ngi, shnong Nongkrem jong ngi, ki don haduh katto katne tylli ki jaka. Kata kawei ka long kiba wan na Shillong, kiba wan na Laimer, Sawmer, nangtei na poh Lum Shillong, kin wan beit shane shapoh Lad Nongkrem. Kaba mut kiba wan na Lum Shillong kin hiar beit shane shapoh Mawlakhiat, kin wan shane sha Lad Nongkrem. Kiba wan na Shillong ruh kin wan beit shane sha Lad Nongkrem, kin rung sha Nongkrem. Ki parking ki la don katto katne tylli kiba kum ka balang ka la pynbeit. Kaba ar nangta kiba wan na ka thaiñ Mawryngkneng, Umphyrnai, Mawlyngad, nangtai kin ym wan ha Lad Nongkrem, kin lad noh na ka Lad Smit bad kin leit sha Smit, bad na Smit kin leit sha Umphrup, na Umphrup kin wan shapoh Nongkrem. Ki don ki jaka kiba ka balang ka la buh na ka bynta ki parking, la ki long ki kali rit, la ki long ki kali kiba heh. Nangta sa kawei pat ka lynti wan ka long nangtei na Mawpynthih. Kin wan beit nangne na Mawpynthih, kin wan sha kane ka dong kaba ong ka Nongkyndong. Te ki don ki parking ba la pynkhreh hangto. Te kin wan beit hangto ter ter shaduh shane. Kam don jingeh ïa ki, hooid ka lynti ka lah ban long ban kha, kaba kham khim, hynrei ka la long pat ka lynti kaba biang ban ïa ïaid, ban ïa wan sha ka jingïaseng. Kaba saw nangta ka lynti ka long nangtei na Umsaw Mylliem. Mawpynthih, nangtei na Umsaw, ka ban rung ha Ïew Pamtiah bad ban wan shane sha ka Nongkrem ka jong ngi nangne ka dong Jingse Ïew Pamtiah. Te kine ruh ki la don ki jaka pynïeng kali, ki volunteers kiba la don baroh shi lynter jong kane ka surok. Kumta kam don jingeh ban wan, bad ngi skhem hi da ka jingïatreilang bad ki police department, ka jingtreilang bad ki volunteers jong ka shnong ka thaw, ba ngi la buh kan wanrah ïa ka jingïaid beit ha ki kali kiba wan, bad kam don kano kano ruh ka jingdheng kali ne ka jingthut. Te ngi skhem ba kane ka jingpdiang jong ngi ïa kane ka Synod kan long kaba ïaid beit, kaba ïaid lynti, kaba jop, khamtam haba u paidlang ba bun jong ka jingïaseng samla Synod Pdeng ka jong ngi ki lah ban poi suk sha kane ka jingïaseng ba kin ïoh ban ïa shakri laitluid lyngba jong ka jingpdiang jong ngi kum ka balang ïa kane ka jingïaseng. Ïa sa kawei, kumba nga la ong mynta, kine kiba wan hapoh Mylliem bad Pynthih, kata ka long khamtam ïa kine ki Mylliem bad ki Khatablang Presbytery, kin wan beit nangtei napoh Mylliem bad Pynthih, kin wan rung beit sha kane ka shnong Nongkrem na ka dong Nongkyndong ka jong ngi. Ki jaka parking ngi la don hangto. Ta shuh shuh kiba wan nangtai na ka thaiñ Mawkynrew Presbytery kin wan beit na Smit, kin wan beit sha Smit. Nangta na Smit kin rung sha ka Umphrup, bad sha Umphrup kin wan sha Nongkrem. La don ki volunteers kiba ngi kum ka balang ngi la buh naduh na Umphrup ter ter haduh hangne hapoh ban poi sha kane ka shnong Nongkrem ka jong ngi. Nangta sa kawei ka jingkyrpad ka long ba namar ba ka madan ka long jingïaseng ka dei kaba long shyiap, ngi kyrpad ïa kine wan jingïaseng da long kaba lah ban pynbiang ïa ki jaka shong ka jong ki ruh khnang ba ki lah ban wanrah da ki jaiñ lane da ki plastik ba lah ban siang khnang ba kan ym don kano kano ka jingjakhlia haba shong hapoh jingïaseng. Ka jingshisha ka balang ka la ïaleh katba lah ban pynbiang ïa ki shuki. Hynrei ïa ka don ka jingduna hangne hangtai, te nga ngeit ba kumno kumno ruh ki nongwan kin pynbiang hi ïa ka jaka shong ka jong ki khnang ba kan long kaba kan ym ktah ïa ka jingjakhlia ne ka jingjaboh jong ki. Nangta ha kaba ïadei bad ki nongwan baroh kum ka balang ngi la pdiang sngewbha lut ïa baroh kiba wan namar ngi la pynkhreh kylluid kumba ong noh hapoh jong ka balang ngi la pynkhreh kylluid, ki rympei ki Khristan baroh ngi la pynkhreh kylluid. Hynrei ha ka por shiteng sngi te ngi la pynkhreh ïa ka bam ruh na ka bynta ka jingdonkam jong ki paidlang kiba wan sha kane ka jingïaseng, khamtam ïa ka sha sngi ha ka por ba la wai ka jingïaseng kaba shisien. Hooid, ka jingpynkhreh ka long ka jong ngi kum ka balang, ka jingpynkhreh lang ka jong ngi kum ka shnong ka thaw, kum ngi la ïatrei ryngkat. Hynrei ngi ngeit skhem bad baroh kan long ka jingpynjanai ka jong U Blei khnang ba kane ka jingwan jong kane ka Synod kan long ka burom na ka bynta ka balang, ka burom na ka bynta ka shnong ka thaw jong ngi, bad kaba long ruh ka burom ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi Jisu Khrist. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.